Ïaroh ïa U Trai. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Mane ïa me ko Jisu. Haleluya. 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 Ngin sngewbha ïeng. Ïaroh ïa U Trai. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me Aba ko Pa. Ngi ïaroh ïa me ko Trai. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Ngi ïaroh ïa me Aba ko Pa. Haleluya. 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 Ko meng ko para baieit, ha kane ka por ngin sa shisien biang kumba ma ngi ngi la dep ban shim bynta ha ka Mass Bakhuid. Ha shuwa ba ma ngi ngin sa ïoh ban mane ïa U Trai Jisu, ngin pyndon burom ïa U Trai Jisu, ngin ïaroh ïa U Jisu da ka jingïeit ka jong ngi, da ka jingkmen jong ngi. Kumba na ka Gospel jong u Markus lynnong 12, ka 12 lynnong dkhot kaba 30, kaba ong, phin dei ban ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud jong phi baroh, da ka mynsiem jong phi baroh, da ka jingmut jong phi baroh, da ka bor jong phi baroh. Ngi ruh ha kane ka por, ha shuwa ba ma ngi ngin sa ïoh ban mane ïa U Trai Jisu, ngin aiti ïa ka dohnud jong ngi, ka mynsiem ka jong ngi, kata ka jingïeit ka jong ngi, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi bad ka bor jong ngi baroh ha U Trai Jisu. Ïaroh ïa U Trai. Da ka sur kaba kmen, ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Haleluya. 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 Mynta ngin rwai ïa kawei ka jingrwai, ka jingrwai kaba ong, ong kumno mynta. Bad kane ka jingrwai phin lah ban repeat nadien. Shisien phin repeat nadien. Bad hadien ngin sa ïa rwai lang ïa kane kajuh ka jingrwai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ale, ale, aleluya. Haleluya, Hosana. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi mane ïa me Jisu. Ale, ale, aleluya. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi mane ïa me Jisu. Ale, ale, aleluya. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Ong kumno mynta. Leh kumno pat mynta. Kumno pat ngan ong. Lait ka jingai jong me. Baroh. Ong kumno mynta. Rwai nadien. No mynta. Leh kumno pat mynta. Kumno pat ngan ong. Lait ka jingai jong me. Jisu me ïohi ïa nga. Me ai ka dohnud jong me, me ai ka dohnud jong me, da ka snam jong me. Snam jong me, jlaiñ jong me. Sa shisien. Jisu me ïohi ïa nga. Jisu me ïohi ïa nga. Me ai ka dohnud jong me. Me ai ka dohnud jong me. Da ka snam jong me. Da ka. Pynlong ïa nga u jong me. Pynlong ïa nga u jong me. Da ka jingshisha nga long uba dakait. Ha ka jingshisha nga long uba dakait. Ka jingïeit jong me ka pynkylla ïa nga. Ka jingïeit jong me ka pynkylla ïa nga. Oh, ha ka jingshisha nga long uba dakait. Ka jingïeit jong me ka pynkylla ïa nga. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ale, ale, ale. Ale, ale, aleluya. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi mane ïa me Jisu. Ale, ale, aleluya. Haleluya, Hosana. Kane ka jingrwai lehse phi dang sngew nyngkong. Te sa shisien biang nga khot nga wer ïa phi iwei pa iwei ngin shim bynta ïa kane kajuh ka jingrwai. Haba kane ka jingrwai ka ong, khamtam ïa ka bynta ba khadduh ka ong, ha ka jingshisha nga long uba dakait ne nga long kaba dakait, kane ka jingrwai. Hynrei ka jingïeit ka jong U Jisu ka pynkylla ïa nga, ka pynkylla ïa ngi iwei pa iwei. Te kane ka jingrwai, kane ka jingrwai ka dang ba don jingmut haduh katta katta na bynta jong ngi iwei pa iwei. Ba ma ngi ngin pyndon burom ïa ka jingïeit ka jong U Trai Jisu, kaba ka jingïeit jong U Trai Jisu ka pynkylla ïa ngi iwei pa iwei. Ka jingrwai ka dei tang kumta shisien ba ngin rwai kane kajuh ka jingrwai, bad sngewbha shim bynta shitrhem lang baroh. Shim bynta shitrhem lang baroh kane ka por, bad phin rwai bud nadien jong ngi. Kumba phi la ïohsngew shisien, ngin rwai biang sa shisien kane kajuh ka jingrwai. Ong kumno mynta. Ong kumno mynta. Leh kumno pat mynta. Leh kumno pat mynta. Kumno pat ngan ong. Kumno ba ngan ong. Lait ka jingai jong me. Lait ka jingai jong me. Oh, ong kumno mynta. Ong kumno mynta. Leh kumno pat mynta. Leh kumno pat mynta. Kumno pat ngan ong. Kumno ba ngan ong. Lait ka jingai jong me. Lait ka jingai jong me. Jisu me ïohi ïa nga. Jisu me ïohi ïa nga. Me ai ka dohnud jong me. Me ai ka dohnud jong me. Da ka snam jong me. Da ka Pynlong ïa nga u jong me. Pynlong ïa nga u jong me. Ha ka jingshisha nga long uba dakai. Ha ka jingshisha nga long uba dakai. Ka jingïeit jong me ka pynkylla ïa nga. Ka jingïeit jong me ka pynkylla ïa nga. Oh, ha ka jingshisha nga long uba dakai. Ha ka jingshisha nga long uba dakai. Ka jingïeit jong me ka pynkylla ïa nga. Ka jingïeit jong me ka pynkylla ïa nga. Ha ka jingshisha ba jaituh. Ha ka jingshisha nga long uba jaituh. Ha ka jingshisha nga long uba jaituh. Ka jingïeit jong me ka pynkylla ïa nga. Rwai lang. Ha ka jingshisha nga long uba jaituh. Ka jingïeit jong me ka pynkylla ïa nga. Ong kumno mynta. Ong kumno mynta. Leh kumno pat mynta. Leh kumno pat mynta. Kumno pat ngan ong. Kumno ba ngan ong. Lait ka jingai jong me. Lait ka jingai jong me. Oi, ong kumno mynta. Ong kumno mynta. Leh kumno pat mynta. Leh kumno pat mynta. Kumno pat ngan ong. Kumno ba ngan ong. Lait ka jingai jong me. Lait ka jingai jong me. Jisu me ïohi ïa nga. Jisu me ïohi ïa nga. Me ai ka dohnud jong me. Me ai ka dohnud jong me. Da ka snam jong me. Da ka snam jong me. Pynlong ïa nga u jong me. Pynlong ïa nga u jong me. Ha ka jingshisha nga long uba dakai. Ha ka jingshisha nga long uba dakai. Ka jingïeit jong me ka pynkylla ïa nga. Ka jingïeit jong me ka pynkylla ïa nga. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Hale, hale, haleluia. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Hale, hale, haleluia. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Ïaroh ïa U Trai. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Trai Jisu. Ngi pyndon burom ïa me ko Trai Jisu. Haleluia. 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 Ngin khapbrip ki khmat ki jong ngi baroh kane ka por. Dap da ka jingïeit jong Jisu kumne ka por, ïa kane ka por. Kumba ma ngi ngi la puson na ka Gospel Markus 12:30. Ba phi dei, ngi dei ban ïeit ïa U Trai U Blei jong ngi baroh, da ka dohnud jong ngi baroh, da ka mynsiem jong ngi baroh, da ka jingmut jong ngi baroh, bad da ka bor jong ngi baroh. Kumne ka por lada ma ngi ngim shym la aiti ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, ngim shym la aiti ïa ka mynsiem ka jong ngi baroh ha U Trai Jisu. Kumno kein ngin khmih lynti ba U Jisu un theh ïa ka jingaiei ka jingkyrkhu hapdeng jong ngi iwei pa iwei. Kumne ko para baieit, thrang bad angnud ïa U Trai Jisu, bteng khapbrip ki khmat ka jong ngi. Bad aiti naduh ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi ïa U Jisu, pynpaw da ka jingaiei ka jong ngi ha U Trai Jisu. Kumba u Petrus u ong, ïa ka jingaiei ka jong ngi baroh, ba ka jingaiei jong ngi baroh ka tap khlub ïa blin bad ki pop. Aiti ha U Trai Jisu, pynpaw jingaiei ka jong ngi ha U Trai Jisu mynta kane ka por, kumne ko para baieit. Nga ïeit ïa me. Ko Blei jong nga, nga ïeit ïa me. Ko Blei jong nga. Sa shisien nga ïeit. Nga ïeit ïa me. Ko Blei jong nga. Ko Blei jong nga. Nga ïeit. Nga ïeit ïa me. Ko Blei jong nga. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ooh, haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia. Ko hynmen ko para, katba ngi dang pynkhreh na ka bynta kane ka jingkyrkhu kyrpang na u Jisu, halor jong ngi, halor ka mynsiem jong ngi, halor ka ïing ka sem jong ngi, halor ka met ka phad jong ngi, ngin nang aiti baroh ka jingangnud jong ngi. Bad khamtam eh nga kwah eh mynta ka sngi pynsdang noh ban shim ïa ka jingrai. Nga ïalap khnang khnang mynta ka sngi ban pynkhreh ïa phi na ka bynta ka aïom Lent, ba phin shim khia noh ïa kane ka kam, ba phin kyndiah na ka bam doh baroh 40 sngi jong kane ka aïom Lent. Bad phi lah ban pyrkhat ruh, nga la hadien kane nga la ïoh ka jingpyrsad, lada phim nang ban ai ïa kiwei, ngin sa pynlong kawei ka fund ha ka kyrteng jong ka retreat center. Hynda phi la dep lum kane, phi lah ban ai, te ngin sa lap kino kino ki briew ba donkam ïa ka jingïarap. Te ngi lah ban don ka fund na ka bynta ki baduk. Dei ba ka retreat center phi lah ban trei, lada phim nang ban lap ïa ki briew shimet shimet, ngi lah ban leh ïa ki kam isynei lem bad ka retreat center, HRRC Poor People's Fund. Te phi lah ban donate noh, ym dei donate ïa kaba phi la kyndiah, ym dei shuwa ban ai, hynrei haba phi ai na ka jingshitom jong phi, haba phi la ai lem bad ka jingshah shitom tang na ka bynta kane ka jingthmu, sa wai. Lehse phi long pahu pahai ka pisa, kam myntoi kata ka pisa na ka bynta ki baduk. Haba phi leh ei ei ha ka met, shah shitom ha ka met, nangta phi wan ai, kata ka jingai jong phi ka long kaba seisoh. Haleluia. Haleluia. Sngew ïadei. Sngew dei, sngew ïadei ne em? Te ngi lah ban sdang kawei ka fund ha ka kyrteng jong ka retreat center, ban ïarap ïa ki briew ba donkam hapdeng jong ngi kiba wan. Te ngi lah ban identify suki suki, ngi lah ban ïarap. Hynrei haba nga ai ngan ym pynbna ïano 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 ngi la ïarap. Ngan ym pynlehrain ïa ki baduk, kata kam dei ka jinglong jong nga. Tang tang bun ki briew ki lum pisa nangta ki wan ha khmat ki hynmen ki pynbna, mynta ka sngi ngin leit ïarap kata ka ïing baduk. Kata ka mut, kata ka long ka jingleh beiñ palat jong phi ban ïa kaba ïarap. Ïa kaba ngi ai ka dei ban long sop sop. Sngewthuh ne em, khnang ba kito ki briew ki pdiang, ki pdiang ha ka jingkmen, ym dei da ka jinglehrain na ngi. Sngewthuh. Kane baroh ngi donkam ban husiar haba ngi ïarap ïa ki baduk. Haleluia. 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 Te lada long kumta, sa sdang noh phi baroh kiba wan shim bynta ha kane ka convention, to phi sdang shim khia ïa kane ka jingrai jong phi ha une u snem 2026 Lent ngan shah jingit. Kano kano ka sngi phi jied, hynrei ban kyndiah na ka bam doh. Haba ngi kyndiah na ka bam doh, ngin sa ïoh kam bun pisa. Sngewthuh ne em? Sngewthuh ne em, lada phi la kin bia lehse hapoh 40 sngi, lehse 2 kilo 3 kilo, kham bun pisa kato. Sngewthuh ne em, te kata ka pisa ka la ban poi sha ki baduk. Kin bia. Pyrshang ruh bun sien ngi ong hynrei ngim ju. Haba ngi ïohi ki briew ki tyrwa doh, ngi bam beit kumta ong, o nga la klet. Ym dei kumta. Shisien ba la rai, shim gia. Ha khmat ka doh, phi dei ban ong nga rai ban ym ktah ïa kane. Kane ka dei ka rukom ba ngi hikai ïa ka doh jong ngi ban ym pdiang ïa kano kano kaba kwah. Synshar, ban nang ban synshar ïa ka jingkwah jong ka doh. Sngewthuh ne em? Sngewthuh ne em, bun sien ki briew kiba rai ba ngan ym die kiad, hynrei haba ki briew ki ïai shi klat, o mynta kane ka por ngan die noh. Kam myntoi kata ka jingrai jong phi. Sngewthuh ne em, shisien ba ngi rai ïa ine, ïa ine. Lehse haba ngi sdang ban rai kumne, ka lah ban long baroh ki jinglong jong phi. Ym dei tang ka doh, kiad, jingpeit mobile phone, jingpynlut kai ka pisa, kine ruh ki lah ban shim khia ïa kane, lehse kine kiba pan man ka sngi na i mei i pa ban leit bam chocolate kane katai, phi lah ban sdang ha kane ka ïum len, te ngan pan pisa na i mei, hynrei nga buh noh na ka bynta kane ka kam. Te ha kane ka dur ngi lah ban leh bun ki kam isynei ïa kiwei. Haleluya. Mynjur ne em? Te kane ka lah ban long nuksa ïa ka Khasi Hills baroh kawei haba ngi sdang ban leh kumne. Te kiwei ruh kin sa bud ïa ngi. Namar lada ym don mano mano ai nuksa, ngin ym don kano kano ka dustur ba thymmai, jingmlien ba thymmai, tang ki jingmlien ba sniew suda. Te ngi hap ban sdang jingmlien ïa ka dustur, ïa ka jingleh kaba khuid na ka bynta ka burom U Blei. Haleluya. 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 Nangta shuwa ban sdang, shuwa ban ym pynslem ïa phi, kynmaw ha une u bnai ngi don lai tylli ki retreat jingpynkhreh Lent, ha une u bnai don, ha u bnai March don, ha u bnai April ruh don, lai tylli. Kawei ka long Passion Retreat ha u bnai April, 1 tarik haduh 4 tarik. Nangta une u bnai 27, 28, 1 tarik, kane ruh ka don ka jingpynkhreh Lent ba pynkoit pynkhiah. Nangta bnai March ruh don 20, 21, 22, jingpynkhreh Lent bad ka jingduwai pynkoit. Te phi hap ban nang ban jied ïa kine ki retreat, phah ïa kiwei ruh kane ki retreat. Bun sien ki briew kim sngewthuh shuh kaei ka jingmut jong kane ki retreat, ki shait ong nga don retreat parish. Ka retreat parish jong phi kam ïarap ïa phi kumba pynlong kane ka retreat center. Kane kam dei ka parish, ngi pynlong ha ka retreat. Na kata ka daw ngi don ki ïing shalyndet jong kane ki ïingmane, don ki ïing baroh bad ka jaka sah, jaka ïalap baroh. Te haba phi wan shong ha kum kata ka retreat, phin sdang ban ïohi, hooid, pleng ngam poi pyrkhat ba kane ka retreat kan long kumne. Te phin sa sdang ban sngewthuh. Bun ki briew ki pyntieng ïa ngi, ki ong wat nym leit, o lada phi leit phin ym long pyndonkam mobile phone, correctly. Ngim shah ïa phi ban pyndonkam mobile phone ha ka por retreat. Sngewthuh ne em? Ha kane ka por retreat, ha kane ka por Lent, khyndiat khyndiat na ka jingpyndonkam mobile phone ruh. Sngewthuh ne em? Sngewthuh ne em? Kane kan ïarap ïa phi. Jisu un kyrkhu ïa phi ruh haba phi shah shitom ha ka jingim mynsiem jong phi. Nangta kawei ka retreat kaba kongsan, phi lah ban pyntip ïa kiwei, sdang registration, kane ka long register namar nga kyrmen beit kam bun ki briew ki wan na Khasi Hills baroh kawei. Namar kawei ka jinglong jong kane ka retreat center ruh ka long, ngi pynlong retreat Khasi, ngim ju ai retreat phareng haduh mynta. Ngim ju ïalap ruh ha ka phareng, ngi ïalap beit, ngi don translators. Te na kata ka daw baroh ki retreat ka pynlong hangne ka long ha ka ktien Khasi beit. Te u bnai April, 25, 26, 24, 25, 26, lada ngam bakla, ngi don kawei ka retreat Cana, retreat Cana, retreat Cana kaba mut retreat na ka bynta ki shi kurim bym pat ïoh khun haduh mynta. Hapdeng jong ngi don bun ki shi kurim ki thrang ban ïoh khun, te phi dei ban pyntip ïa ki. Lada phim pat shim ïa ka calendar, sngewbha shim ïa ka calendar ruh, khnang ba phi lah ban kynmaw kine ki tarik. Lada phi lah ban im tam ar tylli lai tylli ruh, leit ai noh ki paralok ruh calendar kum ka donation, kum ka jingïarap ïa kiwei ruh. Ha ki pynpoi noh kine ki program sha man la ki jaka khnang ba nga kyrmen ne target ïa baroh ki couples ha ri Khasi Hills bym don khun kin wan poi sha kata ka retreat. Kane ka long ka retreat ba seisoh. Bad kawei ruh nga kwah ban ong ïa phi mynta kumne hi, sngewbha buh jingthmu man Wan Jisu, wan Jisu, wan Jisu, wan Jisu, wan Jisu, wan Jisu, wan Jisu. Wan pynsleh, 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 wan pynsleh. Wan Jisu, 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 wan Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, Jisu, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 Jisu, haleluya, haleluya. Ngi mane ïa me ko Trai, haleluya. Haleluya, haleluya, Jesus, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, Jisu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ngin ïaroh bad ngin pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam u duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ngin ïaroh bad ngin pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam u duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ngin ïaroh bad ngin pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam u duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me bad ngi pyndon burom ïa me ha kane ka nohphai sngi. Khublei shibun ko Trai na ka bynta ka jingdon jong me ryngkat bad ngi iwei pa iwei. Jisu ba ïeit, ngi ngeit skhem ba me la wan hiar na bneng. Ngi ngeit skhem ba me don shisha ha khmat jong ngi iwei pa iwei ha kane ka khyllipmat. Me la wan hiar na bneng ban kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei, ban pynkhoit ïa ngi na baroh ka jingpang jingshitom jong ngi. Me la wan ban bynnoh ïa ka bor jong u bymman na ka met ka phad jong ngi, na ka jingim jong ngi bad na ka ïing ka sem jong ngi. Me la wan ban pyntngen ïa ngi. Me la wan ban ïarap ïa ngi. Me la wan ban ai bor ïa ngi iwei pa iwei. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist, peit ïa u Jisu ba don ha khmat jong phi ha kane ka khyllipmat. U Jisu dang peit ïa ngi baroh ha kane ka por da ka jingïeit kaba khraw. U Jisu dang peit ïa phi baroh ha kane ka por da ka jingïeit kaba khraw, bad u Jisu sngewkmen haduh katta katta. Namar ngi baroh ngi la wan mynta ka sngi ban mane ïa u, ban ïaroh ïa u, bad ban pyndon burom ïa u. U Jisu sngewkmen haduh katta katta namar ngi la wan bad ngi la dep aiti ïa baroh ki pop jong ngi, bad ngi la pdiang ïa u Jisu hapoh ka don jong ngi iwei pa iwei ha ka por Mass Bakhuid. U Jisu sngewkmen haduh katta katta namar ngi la wan na jan bad na jngai ban sngap ïa ka ktien U Blei. Ngi la sngap ïa ka ktien U Blei bad u Jisu u la kren bad ngi iwei pa iwei. Te u Jisu sngewkmen haduh katta katta. Ha kane ka por jong ka jingmane sakramen, u Jisu un wan hajan jong phi, bad u Jisu un kyrkhu kyrdoh ïa phi, u Jisu un ktah ïa phi baroh, bad bun hapdeng jingpynshitom pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. U Jisu un sa pyndap ïa ka dohnud jong phi mynta da ka jingkmen kaba khraw. U Jisu un sa beng noh ïa baroh ki jingsngewsih jong phi, baroh ki jingkhuslai jong phi, baroh ki jingtieng jong phi ha kane ka por. Ngeit skhem ha u Jisu. Ngeit skhem ha ka jingdon jong u Trai ryngkat bad phi ha kane ka khyllipmat. Ko hynmen ko para ba ïeit, ngi dei ban ngeit skhem ba u Jisu u don shisha ryngkat bad ngi. U Jisu u don shisha ha khmat jong ngi iwei pa iwei. Bad baroh ki angel bad ki riewkhuid ki la wan hiar na bneng mynta. Ki don sawdong jong kane ka duwan mynta, ki dang ïaroh, ki dang pyndon burom ha khmat u Trai U Blei jong ngi. Te ha kane ka khyllipmat ryngkat bad ki angel bad ki riewkhuid, ngi dei ban ïaroh bad pyndon burom ïa u Trai. Ngi dei ban klet nadong shadong ha kane ka khyllipmat. Wat sngewsih, wat khuslai shaphang ei ei mynta. Peit tang ïa u Jisu bad ngeit skhem, bad katba ngi ïaroh bad pyndon burom ïa u Trai Jisu ha kane ka khyllipmat da ka jingkmen kaba khraw, u Jisu un sa phah ïa ka bor jong u halor jong ngi iwei pa iwei. Ka Maria te shu ka don mynta hajan jong ngi. Baroh ki riewkhuid ki la wan hiar bad ki dang duwai na ka bynta jong phi iwei pa iwei, ki dang ïasaid na ka bynta jong phi baroh ha kane ka khyllipmat, ha kane ka por. Ko hynmen ko para, ryngkat bad ki angel bad ki riewkhuid, to ngin ïeng ha khmat u Jisu bad da ka jingkmen kaba khraw, to ngin thap kti jong ngi, to ngin pynkhiah ka met jong ngi, to ngin shad bad to ngin ïaroh bad pyndon burom ïa u Jisu ha kane ka por. Sngewbha ïeng baroh, to ngin ïeng ha khmat u Jisu mynta bad peit ïa u Jisu da ka jingkmen kaba khraw, da ka jingngeit kaba khraw. To ngin ïaroh bad pyndon burom ïa u Trai U Blei jong ngi ha kane ka khyllipmat katba ngi rwai. To ngin rwai jam. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Ngi Trai Jisu, Alleluia. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Alleluia. Ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Alleluia. Ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ïaroh ïa me Trinity. Ngi ïaroh ïa me Trinity, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trinity, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trinity, ngi ïaroh ïa me Trinity, ngi ïaroh ïa me Trinity, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Jisu, alleluia, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Jisu, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Jisu, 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 Jisu. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Jisu, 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 Jisu. Alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Jisu, alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Jisu, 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 Jisu. Alleluia, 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 alleluia. Jisu, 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 Jisu. Alleluia, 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 alleluia. Jisu. Alleluia, alleluia, alleluia. Ko hynmen ko para, ngi don ryngkat bad u Jisu ha kane ka sakramen bakhuid tang ka duwan. Ngi dang mane ïa u, ngi dang ïaroh ïa u, ngi dang khot kyrpad ïa u, bad ngi thrang naduh ka dohnud na ka bynta jong u. Man la pa iwei pa iwei ba don hangne phi sngewthuh. Lada phi don shi bilor um bad phi teh shi drop ar drop rong ha kata ka um, baroh kata ka bilor kan kylla rong. Lada phi teh ïa ka um, ïa ka rong sha shi bilor um, ka rong jong kata ka um kan kylla namar shi drop ar drop ka rong kaba phi la teh hapoh. Ki khynnah ki shait leh, lehse haba phi shna jingshna ïeit, phi shait leh kumne, phi khleh ïa ka rong ha ka um. Bad baroh kata ka um kan kylla long rong blue, rong red, rong green, rong yellow, kumta ter ter. Ha kane ka khyllipmat, ko hynmen ko para, pdiang ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud jong phi. Pdiang ïa U Jisu ha ka mynsiem jong phi. Pdiang ïa U Jisu ha man la ka bynta jong ka jingim jong phi. Ha ka met ka phad jong phi, ha ka kam ka jam jong phi, ha ka jingïadei jong phi, ha ka jingïadei shi kurim, ha ka jingïadei ki kmie ki kpa, ha ka jingïadei ki khun ki kti bad ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para. Pdiang ïa U Jisu ha ka pule ka puthi jong phi. Pdiang ïa U Jisu ha ki kam ki jam jong phi. Pdiang ïa U Jisu ha ka jingtlot jong phi. Lada phi teh shi drop ar drop Jisu ha kane ka jinglong jong phi, haba phi sngew khia ha jingmut, haba phi sngew kut lad, lada phi pdiang ïa U Jisu ha kata ka bynta, kata baroh kan kylla long U Jisu. Ka jingngeit jong phi kan kylla shisyndon sha ka bor Jisu. Ka jingpang jong phi kan poi sha ka kti jong U Jisu. Lada phi pang rong ka snam jong phi, haba phi pdiang ïa U Jisu, shi drop ar drop ka snam jong U Jisu kan pynkut ïa ka snam jong phi. Ka doh jong U Jisu kan pynkyntang ïa phi. Kane ka dei ka bor Jisu. Kat shaba U Jisu poi, kat shaba ki briew ki tur sha U Jisu, kat kaba ngi khot kyrpad ïa U Jisu, un leh ïa kane ha ka jingim jong ngi. Un pynshim dih ïa ka pop, ïa ka jingduna jong ngi, bad un pynkylla ïa ngi. Ha kane ka por, ngi ruh ngi kheiñ ïa lade shi bilor um. Bad sha kane ka shi bilor um, ngi pdiang shi drop ar drop Jisu, ïa u person jong U Jisu. Ngi khot kyrpad ïa U Jisu, buh ïa ka kti jong phi ha ka shadem jong phi. Khot kyrpad ïa U Jisu ba un duh wan sha phi, sha kita ki bynta kaba phi donkam eh ïa U Jisu. Ong ïa U Jisu, pynkylla ïa ka jingim jong nga. Jisu, pynthymmai ïa nga. Jisu, pynkoit ïa nga. Jisu, kyrkhu ïa nga. Jisu, pynkoit ïa kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Pdiang pura ïa U Jisu. Ai ba ka rong Jisu, ka bor Jisu, ka rong jong ka snam jong U Jisu, ka jingïeit jong U Jisu, nang pynkylla ïa ngi. Katba ngi khot kyrpad ïa U Jisu ban wan rung hapoh jong ngi, ba un leh ïa ka kam bylla ha ka jingim jong ngi. Kum ka rong ka leh ka kam bylla ha ka um, un leh ka kam bylla ha ka jingim. Ngeit ko hynmen ko para, ngeit bad khot kyrpad ïa U Jisu. Ai un nang shim dih pura ïa phi. Jisu, Jisu. Pdiang shi drop ar drop Jisu. Pynkylla ïa ka jinglong jong ngi baroh. Jisu, Jisu. Ai un nang rung ha ka jabieng jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ka met ka phad jong ngi. Sha kita ki jingthmu baroh kaba phi la buh mynta ka sngi, sha kane ka duwan ka dupat, sha baroh ki jingthmu. Ka jingthmu ban ïoh jingkoit jingkhiah, jingthmu ban ïoh ki kam ki jam, jingthmu na ka bynta ki khun ki kti, na ka bynta ki exam jong ngi, na ka bynta ka result jong ngi, na ka bynta ka jingsngew kulmar ïa ki ïing ki sem, na ka bynta ka jingbymsuk ha ki ïing ki sem, na ka bynta kiba kyrni kiad, kiba pynkulmar ïa ki ïing ki sem, na ka bynta u kpa, na ka bynta kmie, na ka bynta ki hynmen ki para, na ka bynta ki jingpang ha ka met ka phad jong phi, na ka bynta ka kamai ka kajih jong phi, na ka bynta baroh ka jingsngew kut lad, ka ram kaba phi kit, haba phi pdiang ïa U Jisu, un pynkylla ïa kita baroh. Ngeit skhem naduh ka dohnud, da kaba ngeit skhem naduh ka dohnud, khot kyrpad ïa U Jisu. Jisu, pynrit ïa lade, pyndem ïa lade ha khmat U Jisu. Jisu, Jisu. Baroh lang. Jisu, Jisu. Jisu, Jisu. Jisu, Jisu. Jisu, Jisu. Jisu, Jisu. Jisu, Jisu. Yeshua. Yeshua, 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 Yeshua. Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Ïa mad ïa ka kam bylla ha kane ka khyllipmat. Ïa mad ba ka jingpang jong phi ka la jam. Ïa mad ïa ka jingsngewsih ka peit. Kaba U Jisu u sdang ban khleh lang bad phi. Ka jingsngewsih ka kylla long ka jingkmen. Phi nang ïa mad jingsuk. Phi nang ïa mad jinglaitluid. Pdiang buhrieh ïa u da ka jingngeit. Pyni ïa U Jisu. Lehse don ka bynta ha ka jingim jong phi. Phim pat shah ïa U Jisu ban rung. Lehse ka lah ban long ka jinglong shimet jong phi, ka jingim shimet jong phi. Ïa ki kam kaba phi sngewtynnat, ka jingmlien basniew jong phi. Bunsien phim ju shah ïa U Jisu ban shimti ïa kita ki jingmlien basniew jong phi. Mynta katba phi don ha khmat U Jisu, aiti baroh kita ki bynta kaba phi buhrieh na khmat U Jisu, kaba phim treh ban ïehnoh sha U Jisu. Ha kane ka khyllipmat, ïehnoh ko hynmen ko para. Da ka jingngeit, da ka jingngeit, pdiang ïa U Jisu. Da ka jingngeit, aiti ha U Jisu. Da ka jingngeit, pyni ïa U Jisu. Jisu peit, kane ka dei ka jinglong jong nga. Jisu peit, kane ka dei ka jingtlot jong nga. Jisu peit, kane ka dei ka jingkulmar jong nga. Jisu peit, kane ka dei ka jingjaituh jong nga. Jisu peit, kane ka dei ka jingmlien basniew kaba pynsngewsih ïa ki baïeit batoin jong nga. Jisu peit, nga dih kiad. Jisu peit, nga kyrni ïa ka kiad. Nga kyrni ïa ka jingbrai, ka jingawria. Jisu peit, nga dom, nga bitar, nga bishni ïa kiwei, nga tharai sni ïa kiwei, nga bishar pynrem ïa kiwei, nga leh beiñ ïa kiwei, ngam ju kohnguh ïa ki baïeit batoin jong nga. Kane ka dei ka problem jong nga. Jisu, sha kane ka problem, sha kane ka jingtlot, sha kane ka jinglong, wan ban pdiang ïa nga Jisu. Khleh lang bad kane ka jingtlot, ka bor jong ka bneng Jisu, ba ngan dup ïa mad ïa ka bor jong ka bneng halor jong nga, hapoh jong nga, ha ka mynsiem jong nga. Shimti pura ïa nga Jisu. Pynkhuid ïa ngi. Jisu, Jisu, pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi. Jisu, Jisu, pynkoit ïa ngi. Pynkoit ïa ngi. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Alleluia. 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 jingïeit jong phi sha u Jisu. Na ka bynta baroh ka jingeh ka jingjynjar jong phi, haleluya. Na ka bynta ka jingshitom jong phi, haleluya. Na ka bynta ka jingpang jong ki ba ïeit jong phi, haleluya. Na ka bynta ki khun ba tam sneng, haleluya. Na ka bynta ka jingkulmar jong ki ïing ka sem, haleluya. Na ka bynta baroh ki kam, haleluya. Na ka bynta ka ram kaba phi kit, haleluya. Na ka bynta ka jingduk jong phi, haleluya. Na ka bynta ki pop jong phi, haleluya. Ai ba ka bor jong ka, haleluya, ka bor jong ka jingmihpat U Jisu ka nang synshar ïa phi. Ba phin ïoh pdiang ka bor jong ka jingmihpat katba phi rwai, haleluya. Haleluya, ka long ka sign, ka dak ka shin jong ka jingjop ïa phi. Rwai jam, haleluya. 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 Kam jam, haleluya. Haleluya. Pdiang ïa ka bor jong ka jingmihpat U Khrist. Haleluya. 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 Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, la, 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 di, di. Haleluya, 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 la, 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 di, di. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. La, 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 di, di. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya. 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 Jisu, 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 Jisu. Jisu. Haleluya. Ko hynmen ko para. Shong shipor ha khmat U Jisu jai jai jar jar. Ha kaba khapbrip ïa la ki khmat jong phi. Puson ïa U Jisu. Puson ïa ka jingkhraw jong U Jisu. Puson ïa ka jingïeit U Jisu. Puson ïa ka burom jong U Jisu. Uba don ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwai. Katba nang puson ïa U Jisu, U Jisu u dang treh. Haba phi puson ïa U Jisu, ka long thik kumba phi khot ïa U Jisu, phi ïeit ïa U Jisu, phi pdiang ïa U Jisu. Puson ïa ka bor jong u halor jong phi. Puson ïa ka jingisynei jong u halor jong phi. Puson ïa ka jingïeit jong u halor jong phi. Puson ïa ka jingkhuid jong U Jisu. Katba ngi dang rung ha kane ka aïom Lent, ka jingthmu jong ka jingshah shitom Jisu ka long ban pynkhuid ïa ngi na ka pop. Ban pynlong ïa ngi kiba khuid. Dei na kata ka daw ngi dei ban shim khia ïa kane ka Lent. Na kata ka daw nga la ong ngi dei ban sdang pynkhreh naduh ba sdang, ym dei haba kut. Katba nang puson, katba nang duwai, katba nang shah jingit, katba nang kyndiah, katba nang puson ïa ka ktien, ka ktien U Trai kan sa pasiaw ha ngi, halor ki jingthalar jong ngi, halor ki pop jong ngi. Katba ngi dang shim bynta ha ka Mass bakhuid, Ngi nang kwah shim bynta Mass bakhuid ha ka jinglong khuid. Kane ka long ka jingmyntoi na ka bynta kiba leit Mass man ka sngi. Phin sngewhun shuh ban pdiang ïa u Jisu ha ka pop. Te pynïaine barabor ha ka jingkhuid. Ko hynmen ko para, ka don bun ki jingmyntoi lada ngi shim ïa ka jingrai ban jan bad u Jisu. Ban jan bad u Jisu ha ka sakramen. Mano ba jngai na u Jisu kiba jaituh, kiba kwah ban im ha ka pop, ki jaituh, ki jaituh bad ki jngai noh na ka sakramen, kin jngai noh na ka jingpla pop, kin jngai noh na ka Mass bakhuid, bad ki la kwah ban pynsngewbha ïa ka jinglong doh jong ki. Hynrei mynta ka sngi ngi dang shim ïa ka jingrai, katba ngi pynkhreh na ka bynta kane ka aïom Lent, katba ngi leit sha ka sngi Balang Byrdpei, ngi leit da ka jingkhuid ban sdang ïa ka aïom Lent. Bad ngin shim ïa ka jingrai mynta ka sngi ba ngin pyndonkam bha ïa kane ka por. Bad ngin nang aiti man la ki jingtlot jong ngi ha u Jisu mynta, ïa ki pop jong ngi, haba u Jisu uba khraw, u Jisu U Blei uba khuid, u Jisu U Blei uba long ka jingïeit u wan ha ngi, ngin sa kylla long kiba khuid, ngin sa kylla long ki khun kiba laitluid, ngin sa ïoh bor thymmai ban kyntait ïa u bymman. Lehse katba phi shong ha khmat u Jisu phi sngewkhia mynsiem. Lehse phi la wan shane mynta ka sngi phi kwah ban pla ïa ki pop, phi kwah ban sdang thymmai ïa ka jingim. Lehse phi dang artatien, ha kane ka por kyrpad ïa u Jisu ban shimti pura noh ïa ka jingartatien jong phi. Ai ba u Jisu un nang pynkhlaiñ ïa ka jingrai jong phi. Ko hynmen ko para, pdiang pura ïa kata ka bor jong ka jingkhuid ha ka jingim jong phi. Aiti kawei hadien kawei pat ka jingtlot sha u Jisu, sha U Blei uba long uba khuid, ba un pynkhuid ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem jong phi. Lehse phi shong hangne da ka jingbitar, ka jingdom, ka jingbishni, jingtharai sniew. Lehse phi long ka daw ban pynbeit ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ka sem. Bun sien ki briew ki la sneng ïa phi, sangeh noh kane ka kam, hynrei phi la pynsan ïa lade. Lehse phi long ki khun kiba tam sneng barabor. Bun ki briew ki la sneng ïa phi, kiba halor ki sneng ïa phi, kiba ïeit ba thoiñ jong phi ki la sneng ïa phi, ki kmie ki kpa ki sneng ïa phi, hynrei phi ïaid ha kajuh ka jinglong kaba pynsngewsih ïa kiwei. Sa katno snem phin im ha ka jingpynsngewsih ïa kiwei, ka jingmlien ba sniew? Ha kane ka khyllipmat, ko hynmen ko para, kyrpad ïa u Jisu ban pynkhuid ïa phi da ka jingkhraw jong u, pynkhuid ïa phi da ka bor jong u, pynkhuid ïa phi da ka jingisynei ka jong u, ba phin long shisha ki khun kiba khuid ha man la ki bynta. Shisien ba ngi pdiang ïa u Jisu shi drop ar drop, ngim lah shuh ban sahkut ha ka jingtyngit jong ka pop. Ko hynmen ko para, ai ba u Jisu un nang pynkhuid, un nang pynlong ïa ngi kiba khuid, katba ngi dang rung ha kane ka aïom bakhuid, aïom Lent, ha kaba u Jisu u shah shitom ban pynkhlaiñ ïa ngi pyrshah ïa ka pop. Ngi ruh ngin sa jop ha kane ka jingïaleh jong ngi. Lehse phi dang sngewsih na ka bynta bun bun snem, mynta ka sngi u Jisu u dang ai ha phi ïa ka jingmut kaba thymmai. Pdiang ïa u Jisu, pdiang ïa u Jisu, shah ïa u Jisu ban pynlong ïa phi kiba khuid ha ka jingim jong phi ha kane ka por. Pynkhuid dohnud jong nga, Trai Kynrad. Pynthymmai ïa mynsiem hapoh jong nga. Pynkhuid dohnud jong nga, Trai Kynrad. Pynthymmai ïa mynsiem hapoh jong nga. Wat beh noh ïa nga na khmat jong me ko Trai. Wat weng noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga. Ko Trai Jisu. To ai biang ha nga. Ngi plie lad ïa me. Jingkmen jong ka jingpyni. Ka kitab Jingpynpaw 3:20. Ka pynsabah ha ka shkor jong ngi. Nga ïeng ha khmat ka jingkhang bad nga tied. Uno uno ba plie ngan rung bad ka, bad ngan ïa bam lang bad ki. Nga ïeng ha khmat ka jingkang bad nga tied. Lada ngi plie lad ïa u Jisu, lada ngi plie wang ïa ka jingim jong ngi ban trei ma u, ban pynbeit ma u, ban pynkdang ma u, ban pynkoit ma u, ngin sa long kiba laitluid. Ngin sa long kiba khuid. Pdiang ïa ka Mynsiem U Trai ha kane ka por. Phi shong ha khmat U Jisu. Phi shong ha ka jaka kaba khuid. Phi shong ha ka jaka ba U Jisu u la leh bun ki kam bylla halor ka jingim jong ki bun ki briew. Phim shym la shong tylli. Phi shong bad ki angel. Phi shong bad ki riewkhuid. Phi shong bad baroh ki archangel. Phi shong bad ka bor jong ka bneng. Phi shong ryngkat bad ka Maria Theisotti bad u Joseph bakhuid. Phi shong bad million ngut ki riewkhuid kiba la bud ïa u Jisu, kiba la pdiang ïa u Jisu. Don ki nongbop ba shyrkhei, haba ki kylla kaba mut ki kylla long riewkhuid. Ha ka history jong ka balang ngi don ki riewkhuid kiba la im ïa ka pop ha ka pop. Haba ki kylla kaba mut ki kylla long riewkhuid. Ki don kiba pang lynter thait ba ki la im ha ka jingpang baroh shi jingim. Haba ki la pdiang ïa u Jisu ryngkat bad ka jingpang jong ki, ki kylla long ki riewkhuid. Don bun ki briew sawdong jong ngi. Don bun ki briew kiba im ïa ka jingim ba da kait. Naduh ka por ba ki ïakynduh u Jisu, ki la shim ïa ka jingrai ban kylla kaba mut. Don bun ki briew kiba la die buaid tanglang ba kyrni ïa ka kiad. Ha shi khyllipmat haba u Jisu u la rung ha ka jingim jong ki, ki kylla long ki briew ba laitluid. Don ki briew ba la im ha ka jingklim. Haba ki ïamad ïa ka jingïeit u Jisu, ki la sangeh ïa ka pop, ki la wan phai sha u Jisu. Don ki briew ba la shong ksuid. Ha shi khyllipmat haba ki la khot kyrpad ïa u Jisu, ka jingkhuid u Jisu ka la beh noh ïa ka jingbymkhuid na ka jingmut jong ki, na ka met jong ki. Bad u ksuid u la phet na ka jingim jong ki. Don kiba sngewsih, don kiba duh jingkyrmen, don kiba la duh sngewkut lad. Ïa ka shi khyllipmat haba ki ïalong kawei bad ka jingïeit bad ka jingkhuid u Khrist, ki kylla long kiba khuid bad ba la seisoh, ba la jop. Mynta ka sngi, ha kane ka khyllipmat, katba phi dang thrang ïa u Jisu, katba phi dang khot kyrpad ïa ka jingkhuid jong u Jisu, katba phi dang duwai ban dup ïoh jingkhuid, phi ruh phin sa long kawei na ki. Phi ruh phin sa long kawei na ki riewkhuid jong ka balang. Phi ruh phin sa long kawei na ki khun ba kynsai jong U Blei. Phi ruh phin sa long ki khun ba la jop ha ka jingïaleh jong phi. Ko hynmen ko para, pdiang ïa u Jisu. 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 Ai ba un nang pynthymmai ïa phi. Un nang pynkhuid ïa ka jingmut jong phi. Lehse ka jingmut jong phi ka dap da ki jingtyngit suda. Lehse phi la ngop ha ki jingpeit ïa ki pornography. Phi la peit shi peit. Mynta phi sngewkut markylliang. Phi sngewkut lad. Kat shaba phi peit, phi ïohi tang ki dur kiba sniew. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat, kyrpad ïa u Jisu ban pynkhuid ïa ki khmat jong phi, ban pynkhuid ïa ka jingmut jong phi. Lehse phi dom, phi bitar ïa kiwei barabor. Phim ju lah ban kren jem ïa kiwei. Phi la duh ïa ka mynsiem jemnud. Phim nang ban kren jai jai. Lehse phi pynsngewsih bad pynmong bun ngut. Mynta ha kane ka por, katba phi shah ïa u Jisu ban pynkhuid ïa phi, ka jingim jong phi kan kylla long ka jingim ba seisoh. Ko hynmen ko para, u Jisu un leh ka kam bylla ha ka jingim jong phi. Haba u pynkhuid ïa ka mynsiem, haba u kloi ban pynkhuid ïa ka jingmut jingpyrkhat, u kloi ruh ban pynkhuid ïa ka met jong phi. Katba phi shong ha khmat u Jisu ha kane ka por, phi sngew jakhlia ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Lehse katba phi dang duwai, phi sngewthuh ka met jong nga ka jakhlia palat. Ka met jong nga ka jakhlia palat. Ka jingmut jong nga ka jakhlia palat. Ka mynsiem jong nga ka jakhlia palat. Sha kata ka jingjakhlia, ka bor Jisu kan suh tied. Ka bor Jisu kan rung. Ka bor Jisu kan pdiang. Ka bor Jisu kan pynkoit. Ko hynmen ko para, tang ka jingngeit jong phi, ka jingngeit jong phi, ka jingkloi jong phi ban ïatreilang bad u Jisu, ka jingkloi jong phi ban pyndem ïa lade ha khmat u Jisu, kan wanrah ïa ka jingpynim ha ka jingim jong phi. Kan wanrah ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka jingim jong phi. Pdiang ïa u Jisu. Pdiang ïa u Jisu. Pdiang ïa u Jisu. Rah ka kti jong phi sha u Jisu. Pdiang pura ïa u. Khot kyrpad ïa u. Ïaroh pyndon burom ïa u. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia. Jisu, Jisu. Jisu, Jisu. Haleluia. Haleluia. Jisu. Ko hynmen ko para, sa shisien aiti ka jingim jong phi baroh kawei sha u Jisu. Katba phi shong ha khmat u Jisu, phi dang kynmaw, hooid, nga la bakla bun sien ha ka jingim jong nga. Bun sien nga la kyntiew ïa u bymman, u ksuid. Bun sien ma nga bad ki ïing ki sem ngi ngeit bieit kloi. Ngi sngap ki briew kiba pasiaw ha nga bun kiei kiei baroh. Nga don kane ka jingmlien ban ngeit bieit. Nga don ka jingmlien ban wad ïa ka jingkñia tala. Bun sien haba pang ngi shitom, ha ka jaka ban phai sha u Jisu, ngi phai sha ki kam bymman jong kane ka pyrthei. Bun sien ngi leit sha ki nongkhan, ngi leit sha ki nongkhap sniew, kiba tang sniew. Bad ngi ngeit bieit kloi, ngi pyrkhat lada ngi leh kumne ngin ïoh jingkoit jingkhiah. Hynrei ngi sngewthuh kine ki jingleh baroh ka long ka jingleh bieit jong nga. Ngi dang pynsngewsih ïa u Jisu kumne. Shisien ba nga pdiang ïa u Jisu, shisien ba nga long Khristan, ngam don lad shuh kum kine ki kam. Ko hynmen ko para, sngewthuh shai kdar. Bun sien ngi long ki briew ba ïaid ha artylli ki lieng. Ngi ngeit ha u Jisu, hynrei ngi ngeit ruh ïa ki jingmlien ba sniew, ngi ngeit ruh ïa ka jingngeit bieit, ngi ngeit ruh ïa ki jingkñia tala baroh. Bun sien ngi pynsngewsih sat ïa u Jisu kumne. Ha kane ka por ko hynmen ko para, katba phi shong ha khmat u Jisu, lada phi sngewthuh, hooid, nga ruh nga long kawei na kum kine ki jinglong. Nga ruh nga shait leh kumne. Nga leit bun sien sha ki nongkñia ki nongkhan. Bad nga la leit ban tang sniew ruh sha bun ki briew namar nga pyrkhat ba kane kan ai bor. Nga sngewthuh ko Jisu, tang ma me marwei me don ka bor halor kine ki jingsniew kaba hiar pateng. Tang ma me marwei me don ka bor halor ki u ksuid. Tang ma me marwei me don ka bor ban beh u ksuid. Nga aiti ha me ko Jisu ïa ka jingim jong nga baroh kawei. Ko hynmen ko para, kane ka long ruh ka por ban puson ïa ka bor Jisu. Ha ka aïom Lent ngi dang puson jylliew kumno u Jisu la pynduh ïa ka jingkñia tala jong ka pyrthei baroh kawei. Kumno u Jisu la pynduh ïa ka jingngeit bieit jong ngi baroh. Ha kane ka khyllipmat ngi nang rah ïa ki jingdonkam jong ngi baroh sha u Jisu. Phi lah ban rai ki tiar, lada don kano kano ka tiar kaba phi la wanrah ban dup kyrkhu, phi lah ban buh ha ka kti jong phi. Ha kane ka por ngi ki lyngdoh ngin duwai la u ksuid halor baroh ka jingngeit bieit. Don bun ki briew ki im ha ka jingngeit bieit, wat hadien ba ngi long Khristan. Aiti kata ka jingngeit bieit jong phi. Ngi don tang kawei ka jingngeit, ngi don tang kawei ka jingngeit. Ngim don artylli ki jingngeit. Ko hynmen ko para, ïehnoh ïa kiei kiei baroh kaba phi la leh haduh mynta. Phi lah ban ïeng da kaba rai ki tiar. Kano kano ka tiar kaba phi la wanrah ban kyrkhu mynta ha kane ka por, phi buh ha ka kti jong phi, phi buh ha ka kti jong phi, bad duwai ba U Jisu un pynkdang ïa phi. Ka lah ban long ka kot jingrwai, ka lah ban long ka rosary, ka lah ban long ka medal, ka lah ban long um bniang, ka jaiñ jong ki bapang, ka dawai, ne kano kano ka tiar kaba phi la wanrah kyrpang ban dup ïoh jingkyrkhu. Ha kane ka khyllipmat, ha kane ka jingduwai la u ksuid, ngin sa aiti ïa kita baroh, ngi duwai. Phi ruh phi dang khot kyrpad ïa U Jisu. Khamtam ïa kito kiba im ha ka jingngeit bieit, pynduh noh ka jingngeit bieit jong phi. Bunsien dei ka jingngeit bieit jong phi kam ju wanrah jingkoit jingkhiah. Phi lah ban ïeng mynta ha khmat U Jisu, ngin nang khot kyrpad ïa U Jisu baroh lang. Kham jam ruh artat, duwai pyrta sha U Jisu, pynduh noh ïa ka bor u ksuid bymman ha ka jingim, jingngeit bieit bad jar ka jingtharai sniew. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ko Trai Jisu, ngi duwai ryngkat bad une u paid jong me uba duwai na ka bynta ka jinglaitluid. Ngi duwai ryngkat bad une u paid uba kwah jinglaitluid, uba kwah jingkyrkhu, uba kwah jingjop halor jong ki, halor ki ïing ki sem jong ki, halor ki jingdon jingem jong ki, halor ka spah ka phew jong ki, halor ki kam ki jam jong ki, halor ka kamai ka kajih jong ki, halor ki thali kali jong ki, halor ka jingdon jingem jong ki, halor ki khun ki kti jong ki, halor ki ïing ki sem jong ki, halor baroh ki jingsngew jong ki, halor baroh ki jingtieng jong ki, halor baroh ki jingkhuslai jong ki, halor baroh ki jingpang jong ki. Ko Jisu ba ïeit, ha ka kyrteng jong me nga aiti ïa kine ki hynmen ki para baroh, kine ki longkmie longkpa, ïa ki khun samla shynrang bad kynthei, ki khyllung khynnah baroh, ïa ki jingeh baroh, ki jingpang baroh, ki jingshitom baroh ha ka met ka phad jong ki, ïa ki jingpang jingshitom baroh kaba hiar rai bih halor jong ki na u bymman u ksuid u khreh. Namar ka jingmane u ksuid, namar ka jingtieng, namar ka jingngeit bieit, don bun ki hynmen ki para hapdeng jong ngi kiba pang kiba shitom. Jisu, ngi aiti ruh kum kine ki jingpang ha kane ka khyllipmat ha ka kti jong me. Baroh ki jingpang kaba hiar rai bih halor jong ki namar ka jingmane u ksuid bad ka jingmane blei thaw bad ka jingngeit bieit, pyllaitluid noh mynta. Na baroh ki jingleh sniew jong ki briew, pyllaitluid noh mynta. Na ki jingleh dusmon jong ki briew, pyllaitluid noh mynta. Na baroh ki jingsniew kaba hiar pateng halor jong ki, pyllait noh ïa ki. Na baroh u tlen u kylla baroh, pyllaitluid ïa ki. Na u bymman u ksuid u khreh, pyllaitluid ïa ki. Na baroh ka jingkhuslai jingim, pyllaitluid ïa ki. Na baroh ka jingtud ka jingbit ha ka dkhot met jong ki, pyllaitluid ïa ki. Na baroh ka jingsngewsih khlem sangeh, pyllaitluid ïa ki. Ko Jisu ba ïeit, nga khot kyrpad bad nga aiti ïa kine ki khun sha ka jingïasaid lem jong ki rikhoit baroh, sha ka jingïasaid lem jong ki angel, sha ka jingïasaid lem jong ki archangel, Mihael bakhuid, Raphael bakhuid, Gabriel bakhuid, sha ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti bad u Joseph bakhuid, sha ka jingïasaid lem jong ki apostol bakhuid baroh, sha ka jingïasaid lem jong ki martyr bakhuid, sha ka jingïasaid lem jong ki Theisotti bakhuid. Ko Jisu ba ïeit, ryngkat bad baroh ka bor jong ka bneng, ryngkat bad ka jingïasaid jong ka bneng baroh kawei, nga aiti ïa kine ki khun baroh ba kin nang ïoh jinglaitluid mynta. Na baroh ka jingsngewkhia mynsiem, na baroh ka jingsngewkhuslai, na baroh ka jingsngewsih, ka jingtieng, ka jingtieng, jingkhuslai, ka jingdom jingbitar, na ka jingtieng ïa ka jingpang, ka jingngeit bieit jong ki baroh, Jisu pyllaitluid. Na baroh ka jingngad ïa ka met, ka tumor, ka cancer, baroh ka jingpang kaba wan na ka daw jong u bymman u ksuid u khreh, pyllaitluid ïa ki, pynkhuid ïa ka met ka phad jong ki ha ka kyrteng jong me ko Jisu, pyllaitluid. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu. Nga tei, nga dumok bad nga beh ïa u bymman, u ksuid, u khrei, ka rud, ka smer, shuwa katta ruh jingsniew jingsmen, u tlen u klah baroh ka jingsniew. Ko Jisu ba ïeit, ha ka kyrteng jong me nga btad noh ïa ka saitei saikum baroh ba teh mraw ïa kine ki khun, kaba ïalam ïa ki sha ka jingkhuslai, ka jingtieng, ka jingsngewsih. Ko Jisu ba ïeit, na baroh kum kine ki jingsniew nga beh mynta bad nga hukum halor kine ki jingsniew baroh ha ka kyrteng U Blei U Kpa, ha ka kyrteng U Blei U Khun, ha ka kyrteng jong U Mynsiem Bakhuid, ban pet noh sha jngai bad sha ki kjat jong ka diengphna bakhuid. Nga tei ïa me ko ksuid, ko bymman, mem don bor shuh ban pynshitom pynsaja ïa kine ki khun naduh mynta ka sngi. Ai ba kin nang ïoh jinglaitluid pura, kyrkhu kyrdoh ïa ki, pynshlei ïa ki. Vade retro Satana, numquam suadem igibana, non racosit mugidus, crusa crusitum igilus, ipse venena bibas. Haleluya, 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 haleluya. Ko Trai Jisu, pynkyntang ïa baroh kine ki tiar kaba ki wanrah, pynkhuid ïa ki. Ai ba kine ki tiar baroh kan kylla long ka tiar khuid, kaba ïada ïa ki, kaba sumar ïa ki, kaba pyllaitluid ïa ki, kaba pynkhuid pynkhia ïa ki. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Kam jam baroh, ïaroh jam ïa u Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Hala, hala, hala. Power into them, power into them, power into them, healing into them. Ko Trai Jisu, pyllaitluid, pyllaitluid, pyllaitluid. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu, pyllaitluid ïa ki. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu, pynkhuid ïa ki. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu, pyllaitluid pura ïa ki. Na baroh ka bor u ksuid kaba shah teh mraw ïa ki haduh mynta. Nga hukum ïa me ko ksuid, pet noh sha jngai bad sha ki kjat jong ka diengphna bakhuid. Nga phah ïa me sha ka kjat jong ka diengphna bakhuid Jisu, ba men don bor shuh ban phai biang, men don bor shuh ban pynshitom pynsaja ïa ngi. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Halor baroh ka jingpang, halor baroh ka jingshitom, halor baroh ka jingsniew. Pyllaitluid Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Phi lah ban shong ha ka jaka jong phi. Phi lah ban buh shiliang ïa ki tiar baroh ba la dep kyrkhu mynta, pynkyntang mynta da ka bor Jisu. Nangta duwai biang ha kaba aiti sa shisien ïa ka jingpang jingshitom. Phi la ïoh jingkoit jingkhiah ha mynsiem jong phi. Phi la ïoh jinglaitluid na baroh ka jingteh jingkum. Mynta kiba pang kiba shitom, aiti sa shisien ïa ka jingpang jong phi ha u Jisu. Ai ba un nang shimti pura ïa ka jingpang jong phi. Haba u bymman u pet, phin sa long kiba koit. Haba phi kyntait ïa u ksuid, phin sa ïoh bor Jisu. Ko hynmen ko para, phi kiba la shait leit sha bun ki nongkñia, naduh mynta ka sngi, phla ha u Jisu. Jisu, tang ma me marwei me long u nongpynim jong nga. Nga ngeit skhem me don ka bor ban pynkoit ïa nga. Ym ïa kino kino ki jingkñia tala jong kane ka pyrthei. Ngam ngeit shuh ko Jisu ïa kine. Wat lada ki briew ki pasiaw ïa nga ruh, ngan ym leit phai shuh sha kino kino ki jingleh basniew, jingleh byrton. Jisu, ngam ngeit shuh, nga ïeit tang ïa me, pynkoit ïa nga mynta. Ko hynmen ko para, duwai da ka jingngeit. Aiti ïa ka jingpang jong phi ha u Jisu mynta. Duwai naduh ka dohnud ba un leh ka kam phylla halor jong phi. Un leh ka kam phylla ha ka met jong phi. Un leh ka kam phylla halor ki khun jong phi. Un leh kam phylla ha ki ïing ki sem jong phi. Un leh kam phylla ha ki kam ki jam jong phi. Un leh kam phylla ha man la ka liang jong ka jingim jong phi. Duwai naduh ka dohnud. Ai un nang shimti pura ïa phi, un nang kyrkhu ïa phi, un nang pynkdang ïa phi, un nang pynkoit pynkhiah ïa phi. Duwai naduh ka dohnud. Duwai naduh ka dohnud. Jisu, pynkoit ïa nga Jisu. Pynkoit ïa nga Jisu. hukum ha ka kyrteng Jisu, ha ka kyrteng jong me Jisu, nga hukum halor kane ka kñia, hukum halor kane ka jingpang, halor kane ka jingsuh, halor kane ka jingbym biang, halor kane ka cyst, halor kane ka tumor, halor kane ka cancer, halor kane ka jingpang shini, halor kane ka jingpang BP, halor kane ka jingpang tied, mad, bad ki shyieng, halor kane ka jingpang khlieh, halor kane ka jingpang khmat, bad ki shkor, bad ryndang, ki thyroid, bad ki jingngat baroh, ki cyst baroh kaba phi don ha ka met ka phad, baroh jait ki jingpang, aiti ha u Jisu bad duwai, duwai naduh ka dohnud, ba un leh isynei ïa phi, un pynkhoit ïa phi mynta. Jisu, sngap isynei ïa ki. Pynkhoit ïa ki Jisu. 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 Pynkhoit ïa ki bapang baroh kiba don hangne mynta ka sngi. Pynkhoit ïa ki bapang baroh Jisu. Pynkhoit ïa ki bapang ba shitom baroh Jisu. Pynkhoit ïa ki Jisu. Pynkhoit ïa ki Jisu. Da ka ktien ba ïeit, Kta ko Trai, ba ngin sa kong, Kta ïa ngi. Da ka ktien ba sah, Kta ïa ngi. Da ka ktien ba sbun, Kta ïa ngi. Da ka ktien ba ïeit, Kta ko Trai, ba ngin sa kong, Kta ïa ngi. Da ka ktien ba sah. Duwai da ka jingngeit. Ko Jisu, nga ngeit skhem ba me dang pynkhoit ïa nga mynta. Nga ngeit skhem ba me dang kit ïa ka jingpang jong nga mynta. Nga ngeit skhem ba me dang pynkhlaiñ ïa ka met jong nga mynta. Nga ngeit skhem kane ka jingpang kan phet mynta ka sngi. Nga ngeit skhem ba men pynkhoit ïa ka met ka phad jong nga. Nga ngeit skhem ba men pynkhoit ïa ki khun jong nga. Nga ngeit skhem ba men pyllait lut ïa nga na kane ka jingshitom mynta ka sngi. Nga ngeit skhem ïa ka jingduwai jong nga ka long kaba seisoh. Nga ngeit skhem ba me don mynta bad nga. Nga ngeit skhem ba me dang jubab ïa nga. Jisu, nga ngeit skhem. Nga ngeit skhem Jisu. Nga ngeit skhem Jisu. Jisu, nga ngeit skhem ba men pyllait lut ïa nga. Nga ngeit skhem ba men shimti ïa nga. Jisu, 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 shimti pura ïa nga. Jisu, shimti pura ïa nga. Jisu, shimti pura ïa nga. Duwai naduh ka dohnud. Ko hynmen ko para, duwai naduh ka dohnud. Duwai naduh ka dohnud. Duwai da ka jingngeit. Duwai da ka jingngeit. Ba phin sa ïohmad ïa u Jisu kyrpang mynta. Phin sa ïohmad ïa u Jisu ha ka dkhot met jong phi mynta. Phin sa ïohmad u Jisu ïeng ha khmat hajan jong phi mynta. Phin sa ïohmad u Jisu ktah ïa phi mynta. Phin sa ïohmad ïa ka jingtyngen na u Jisu mynta. Phin sa ïohmad ïa ka dkhot met jong phi ka kohnguh ïa ka bor Jisu mynta. Phin sa ïohmad ïa ka kti ka kjat jong phi kan beit mynta. Phin sa ïohmad ïa ka bor jong ka jingshitom kan phet na phi mynta. Phin sa ïohmad ïa ka kti ka kjat jong phi ka la beit mynta. Phin sa ïohmad ba phi lah ban ïoh ïaid khlem kano kano ka jingtud mynta. Kiba dukh kin ïaid, ïa ki matlah kin ïohi, ïa ki kyllut ki ban ïohsngew. Kiba ïap shiliang kin ïeng. Ka Kane ka long ka bor jong U Jisu. Kane ka long ka bor Jisu. Kiba shong suid kin laitluid. Jisu, kane ka long ka bor jong me. Kane ka long ka juk jong me. Ko Jisu ba ïeit, ta halor kine ki khun baroh. Pyntngen ïa kine ki khun baroh. Haleluya Jisu. Jisu ba ïeit. Pynkoit ïa ki, pynkoit ïa ki. Pynkoit ïa ki Jisu, pynkoit ïa ki Jisu. Pynkoit ïa ki Jisu, pynkoit. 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 Pynkoit, haleluya. Baroh khot Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, pynkoit ïa ki Jisu. Ai ba ka bor jong me nang rung ha ki kyrlai. Kiba pang kyrlai. Kiba kam kyrlai. Jisu, ta ki kyrlai. Kiba don maw kyrlai. Kiba shittong kyrlai. Kiba sniew kyrlai. Jisu, kiba jakhlia ha ki kyrlai jong ngi. Jisu, ki snier ïa ki pla khun jong ngi. Jisu, ta ïa ki syngkai jong ngi. Kata Jisu, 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 Jisu. Jisu, Jisu, baroh khot kyrpad Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para, sngewnguh ïa U Jisu. Kiba la duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah, dawa ïa ka jingkoit jingkhiah mynta. Duwai, nga ngeit skhem ba me la pynkoit ïa nga. Haba phi sngewthuh kata ka jingpang kaba pynwit ïa phi haduh mynta kam don shuh, sngewnguh ïa U Jisu. Lehse phi la ïoh mad ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka mynsiem jong phi. Lehse mynta ka sngi phi la ïoh ka jingpynshai da ka ktien U Trai. Lehse U Jisu la kren ha phi. Por phi wan shane phi sngew khia mynsiem. Phi sngew dum ïa ka jingdum ïa ha ka jingpyrkhat jong phi. Hynrei mynta ka sngi U Jisu la pynshai bun ki bynta jong ka jingngeit jong phi. Lehse haba phi don hangne phi la lah ban kham duwai bha. Bun sien phi la kwah duwai hynrei phim lah. Phi sngew khia ha ka kli hynrei mynta phi la sngewthuh ka la sting ïa ka kli jong phi. Phi sngew khia ïa ka met hynrei mynta phi sngewthuh sngew sting ïa ka met jong phi. Phi pang ki jat ki khohsiew hynrei mynta phi sngewthuh kam pang shuh. Phi pang syngkai hynrei ka jingpang ka la jah. Phi suk kpoh mynta phim don shuh kata ka jingpang. Phi sngewthait ïa ki tyrpeng hynrei mynta ka la sting ïa ka tyrpeng jong phi, ryndang jong phi, kli jong phi. Phi bun jingmut jingpyrkhat hynrei mynta U Jisu u la weng lut noh kita baroh. Phi la lah ban kham duwai bha mynta ka sngi. Ko hynmen ko para, na ka bynta baroh ka jingai kaba phi dang ïoh pdiang, sngewnguh ïa U Jisu. Sngewnguh ïa U Jisu. Jisu, dei ma me me la pynkoit ïa nga mynta. Dei ma me me la ktah ïa nga mynta. Dei ma me me la pyllait lut ïa nga mynta. Khublei shibun Jisu. Kito kiba sngewthuh ïa ka jingkoit jingkhiah, phi lah ban rah ka kti jong phi na ka jaka ba phi shong. Haba phi puson, haba phi la duwai. Kito kiba la ïoh mad ïa ka jingkoit jingkhiah ha kano kano ka bynta, lehse ka lah ban long mynsiem jong phi, jingmut jingpyrkhat jong phi, ka met jong phi, phi lah ban rah ka kti jong phi shajrong ban dup sakhi ïa U Jisu na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Baroh kito kiba sngew ba U Jisu pynkoit ïa phi mynta, rah kti. Kito kiba sngew ka liang jong ka mynsiem, ne ka liang jong ka jingmut jingpyrkhat, ne ka liang jong ka met jong phi, rah shajrong kito kiba sngew koit, kiba sngew koit, kiba ïoh jingkoit, kiba ïoh jingsting ïa ka met, kiba ïoh jingkyrkhu ha ka jingmut jingpyrkhat, rah shajrong bad sakhi ïa U Jisu na ka bynta ka jingai baroh. Ba kane ka long kaba kongsan, ba phi dang roi ha ka jingngeit, phi dang ïoh jingai ha ka jingim jong phi. Thap kti jam ïa U Jisu na ka bynta baroh ka jingai kaba phi ïoh. Sngewnguh ïa U Jisu naduh ka dohnud jong phi, ka mynsiem jong phi. Nang shim ïa ka jingrai ruh, Jisu, ka dei nangne nga la ïakynduh ïa me, nga sngewnguh ïa me. Jisu, Me la ïakynduh ïa nga katba nga la poi ban duwai, nga sngewnguh ïa me. Na ka bynta ka jingkyrkhu baroh nga la ïoh pdiang, na ka bynta ka ïing ka sem, nga sngewnguh ïa me. Ko hynmen ko para, haba phi ïoh pdiang ka jingkyrkhu na u Jisu, ka jingaiei na u Jisu, ka jingkoit jingkhiah, shim ïa ka jingrai ban btin lynti, ban ïalam lynti ïa kiwei ruh sha ka syndah jong u Jisu. Kane ka long ka kamram jong ngi ban kyntiew ïa ka burom Jisu. Lyngba ka jingïatreilang jong phi, lyngba ka jingïeit jong phi, kyntiew ïa u Jisu ha kane ka jaka. Ai ba bun ki briew ki bym pat ithuh ïa u Jisu, kiba la sakma, ki nang ïakynduh u Jisu lyngba jong phi. Rai kut ban long missionary, ban long kiba ïathuh shaphang Jisu sha kiwei, ba treh kyrpang ha kane ka retreat center, kyntiew ïa u Jisu. Rai kut ban long missionary, ban long apostol jong u Jisu sha ki hynmen ki para ruh. Katba phi dang ïoh pdiang jingkyrkhu, phi dei ban shim ruh ïa ka jingrai ban long kiba ïalam ïa kiwei, kiba pynim ïa kiwei, kiba pyndima ïa kiwei. Ha khamtam ïa kane ka aïom Lent, shim ïa ka jingrai ba phin trei na ka bynta u Jisu, ba phin trei na ka bynta ka kam peit jingpynim ha ka imlang sahlang, ha ka balang, bad ban kdew ïa bun ngut ki briew kane ka jaka na ka bynta jong ki ruh. Ka jaka kaba u Jisu la jied ka long ka jaka ba seisoh na ka bynta ka jingim mynsiem. Da kaba rai kumne, ngin dem khohsiew bad ngin pdiang ïa ka jingkyrkhu na u Jisu. Nambar 179. To ngin dem ngin ïamane ïa ka sakramen duwai. Tin kular ka niam barim, la urlong ha niam Khrista. Da jingngeit ngi phla ngi bat, jingmaïa ngim lah imat. Ha u Kpa bad ha u Khun, ka burom bad jingïaroh. Ka ainguh bad jingkyrkhu na u Kpa Khristan baroh. U Mynsiem Bakhuid U Trai, jingïaroh kumjuh ngin ai. Amen. To ngin ïa duwai. A Blei, da kane buh hapdeng jong ngi ïa ka jingkynmaw ka jingshah shitom jong me. To ïarap ïa ngi ban burom ïa ka met bad ka snam jong me, khnang ba ngin ïoh barabor ïa ki soh jong ka jingsiewspah. Me uba im bad uba synshar junom la junom. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu shimti Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ko hynmen ko para, u bnai ban wan ngi don ka Bible Convention kyrpang na ka bynta ki nongrep. Nongrep. Te kaba mut ngi khot kane ka convention 14 tarik March ka long Bible Convention nongrep. Farmers Convention. Kata ka mut phi lah ban wanrah baroh jait ki symbai kaba phi mut ban thung mynta u snem. Mynshuwa snem ruh don bun kiba wanrah ki ong Father haba la wan kyrkhu hangne la seisoh shibun. Nga ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 To sngewbha pyntip ïa ki nongrep. Phi ruh phi dei nongrep, man la ki longkmie ba don hangne nongrep. Sngewbha ban ïalam u pa ruh nongrep. Bad ki kam baroh ka long kaba seisoh. Te u bnai March ka long ki Bible Convention 14 tarik. 14 tarik. Namar man ki sngi Saitjaiñ ba ar, lait noh ka mega convention October, ngi buh barabor sngi Saitjaiñ ba ar. Kane ka long fixed program jong baroh shi snem, 14 tarik, nongrep convention. Ong baroh? To ong kyrkhu ïa ki nongrep baroh ko Jisu. Te phi baroh phi dei nongrep. Khlem rep ngim lah ban bam ei ei. Te ngin sa aiti ïa ki, sngewbha buh jingthmu na ka bynta baroh ki nongrep. Nangta nga kwah ban kyntu ïa phi, sngewbha ban ïalam bun ngut na ka bynta ka retreat kaban sa wan. 20 tarik aïu? 20? 27 kan sdang. Mynta ngi la pynkylla khyndiat ka por na ka bynta bun ki briew ki ong mynshuwa ngi sdang retreat 10 baje mynstep, te ngi la pynkylla noh sha ka 3:30 registration, nangta ngi sdang 4:30 ïa ka program. To mynta kam suk ïa ki briew ban wan ruh, namar mynshuwa ngi pyrkhat ai bun kam bun tylli ki jingkren tangba bun ki briew kim ïa wan. To sngi Thohdieng janmiet 3:30 kan sdang registration, 4:30 ngin sdang ïa ka retreat. Sngewbha pyntip ïa kiwei. Bad sngi U Blei haduh 8:30 janmiet. 8:30 janmiet. Teng teng ki briew kim tip, ki wan ki pyrkhat kin wan shim da retreat naduh mynstep janmiet nangta leit sah ha ïing. Kum kine ki retreat ym long shuh ban sah ha ïing. Sngewthuh, kum kine ki retreat kaba ngi pynlong ym long shuh ban sah ha ïing, phi hap ban sah hangne beit. Sngewthuh ne em? Te na kata ka daw kane ka long ka retreat kaba ïapher na kiwei pat ki retreat kaba lehse phi pynlong ha ka parish. To sngewthuh shai kdar. So wan ïalam, uwei u briew phi dei ban rai ngan wan ïalam noh ar ngut, convention ruh kumne ter ter. U Blei un kyrkhu ïa phi bad un nang ai bor shuh shuh ïa phi ban long kiba ïaineh ha ka. Ha kane ka retreat ban sa wan lada long, nga pyrshang ban ïoh ki sister kiban wan shong counselling, kiba lah ban ai spiritual counselling ïa kiba wan retreat. Yn sa wan retreat, nga dang contact ïa ki sister ba don ka sap kyrpang, khnang ba kin ithuh ïa phi, lyngba ka jingpyrsad u Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim jong phi. Te ngin sa nangne shakhmat ngan pyrshang ban ïoh, nga dang duwai, sa duwai ruh na ka bynta kane ka jingthmu, ngin sa ïoh ki counsellors, spiritual counsellors, kumba phi leit sha Kerala kiwei kiwei ki jaka don kiba phi leit ïakynduh ïa ki ba ki duwai ba ki ithuh ïa phi ïa ka jingim jong phi bad ka bynta kaba phi dei ban kylla. Te ha kane ka retreat ban sa wan, yn sa don, nga te ngan sa, nga tharai, ngan dang pyrshang ban ïoh, 27, 28, 1 tarik jong March. Ngin shim kawei jingrwai ka Maria, ngin rwai da kaba ïeng. 267, 267. bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Ko angel bad ki riewkhuid baroh. Ko Maria kmie jingsngewlem. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ngin ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.